Ka khana bari jong ka jing im, ka lari aserwet jong ka kerteng. Kala dei ru ka khana ka bom cukut syu lanu. Ka jing ruai kala dei shibenta jong ka jing im jong no, kala dei ru shibenta kum ka jing ai man sim ya ki bahap ka jing du man sim. Kala ru ban sop ban span ya ka donut balamong, kala ru ban pen kemen ya ki briu ki bala riu spa ka jing kemen ka jong ki. Hakani ka kenti ka bamenta nginya phai kerpang sya ka thup jing ruai ni ka thup tho jing ruai ka ba ublei ula ai ka sap. Kani ka syong haki briu ku ba penun kam hok ya la ka jong ka sap. Kani ka channel kala yo ban wat kerpang ya ki briu ku bari ka jing yo ka jing itu bat ki ba pau ka kerteng haka kam ka ba kilale haki por ki ba mensyua. Uway na ki kaitor na po ka thanyu ba don por renja uba syong basa ka shnong mausyun ula dayu kaitor ubala rimpha. Ngai kule pi baro tenung andap daga jing sultanat bakrau namar ba ayo ban ya keren bat pi lemba ini perlok jonga dia kini kalong ke sultanat sibun ba pin yo ibiang janga mentah bat don sibun teli ki ruai bang adang persiang bandang sinabiang bat bandang ruai biang de kublai sibun Shadong ngala kiblu laban ino rus ngau benu oka jing le jong pianga unikala pen kang shisha bang adang ya ruai nengkong tengah peni i arut nya don bat iwei mama jonga di madu kril renja hi teng i don kita ka jingmut ban ya persiang ya kata ka sap kapong bang i suruh ba kadon ke sap kapong por bang ya temkai ke jinwai ayu kam tam mensyua ke kapor jengi da ka jinwai jong i ba iba pede iba rana bat iba kilbet de ski minang yuk jingmut ken lang ba kata ka jingnya temkai ke jingnya ruai kai bat ni nak kata kajing wai jong i nya tem nya kata kajing wai de hadu bandami kajing mut bangin ya snano sangi ken ban ya penmi no da kunu ban le ban ni snahi no ke jong ka jing wai ken Kat kum ka jing ya thu ka jong u ulas dang ya ka kam ruai dei ha ka por bau dang dap dang tang khat san snem ka karta bat ula yo ban ruai ha po ka All India Radio Shillong haki snem ki ba khamen shua. Uni ukai tor kat kum ka jing ya thu ka jong u la no senyang ha ka kam ruai la kum basan phau tli tam ki jing ruai ki jong u. Ki ba khambun e ki jing ruai ki ba ula yo ban ple jing mut ka dei ha ka ba ya dei bat ki jing ruai jing i. Kawai ka bangila ban kedau hang ni uba don bor renja bat uba kril renja ki ade shikinyi si persa kila ya telun lang ha ka ni kasap ka bakidon. Kuman chupen ken mau ba uba kril renja ula dei uwai na ki kai tor jong ka thain penusla baki jing ruai ki jong u kila ya jiau ha ha ki por ki ba khamen shua kat kum ka jing long jong ka por. de trai ke kapor bang sedang ban ruai ha All India Radio de ngadang don si khasan snem Oh pila ruai ro ha ka All India Radio. oh All India Radio ke sedang jongi arut bat i madu kril te kadai nang tak dan nengkong siap dari mai ken i be alam ti nga namar nengkong siap ia sedang na All India Radio Shillong dah hadin tang adep nang tapat ski don ki perlopat nang te na maulai ki be wan wat ini te nang taken istangnya ki ter bat had nadin kata i yo jingmut pat sa itu i mamahe jonga i wang toto ngan sponsor no manga te yarwai mapi ngan sponsor nak mangak kan te nanta kan ter sponsor mi ki jirwai bon teli ki jirwai sponsor mi te bat uai u banang ni senong don hi kawai ke album katukan ni ka don hi jong ki kuwe ru mesim jonga kaki leng a habarong bun jat kita ba teng snow kumban klen no ialah i darling jonga Ban oh jo kadon ki jinga namar ni ngim don lat ki di por ban daji ban kersian hi dalade de i hawat ken ye gitu ki nong sponsor hi bajur palagi jingki ubas ngau kumban lembi kita iwe i jirwai nang ketuka album compare ladep ya ketu de
imama jonga pari ong pi adon sap man kumni te bani ruai te totongan spesor hina manga ke imama opril jonga te imahe jonga kan ta te nang ta ke nang tang yestang te hadu banda ya pau pertai ni cái jing roi bên con phi cái đi cả ka album compare compare ka don pratli ke jonga haka tu ka set kan haka por suara dan haka set ni thì cũng lagi di por sibuk ni kini kerja nomor kipat ba ia sotenat pi ya ketu jinruai ke kiba ia perlai ya ketu ka kaset mo ka album sua ia perlai ya ketu te ia sotenat ya ketu jinruai ho sua 4 don jaka print dari sini ya hab ya kiu sadu sete sa ku hati wan sim ni cũng ta wan sim wan sim si ajar wan sim si spa wan sim arspa tai cũng ta kata te kalong kumni ni kaba mentaru kasuk hi bat mensua tang bakai along ya per ni karukom ruai karukom danong sidong tu kala ya per mensua kawan dakungai menta kadon lalaka stay ruai mo entah nga usin rang ukat arbo lem jing ku slai kadang biang kipo sap kamdei na benta na ladi hi ndrei kani kade ka jinga hi ublei nong bu no thau pi ya kata sap ka phong la shu wan hi lengba ka jingmut perkhat la jong hi pi ta kawan ta dan dala kawan ka jingmut dala da don ubriu wa don story pangka ai ka ba u ka don ka jing sem la na ka jing ta na ladi hi na u kan tenga pat Nesna kan ya kata, uang sna jinwai ya ka story jenga bang along tang ta bang sem tong ta, tengah sna be. Adon marwe nga perkatang ye pi ngam jula ban ple nga ken mau man kasi shisha ngas ngau kenja bangan don ngai na pi ngai qua ban do chi ju nom tang bat pi Mudur suaya la dia kan. La mudur ya la dia te la ban sna kan ke jinwai la danga ngasem kum basiem uni uperlop kum ta. Mutrai nga salong kum ta te ngala ban sna de kata ko pi. Jinwai ke ba bentuk mausa yang ada kedai ke jinwai tangki jingken mau tăng cái jing mau tangki jingken mau thì nomor ba kini ke jinwai kalong ni fi ke story ngaya perlop ha bat wei tau perlop kehadin layak kenduk bat u SM bat u te sua banyak lat bat u ngalahir no senang utau priu utau perlop jenga udai u rambak senang na paham dia pi te hadin sua banyak lat ta dengar ngakwa ban ayu nong sua banyak lat ngat wai no pi ko we dengar wai kenya ketu ketang jingken mau ta marjong pi ya donut pila pentang nam deng jing yet ba shisha bila boy ban jai na nya tang jingken ma ki por blale ya pi shisha ngam la ban ple pi long hanga lengkum karangai la ya donut changa pila pen kusai thì đang lạ mình ta bận roi vậy cái ta chứ roi chỉ cần tin chỉ được khót ở khót em bị tôm lele re to
Boleh ada pikwa ya tajir mai sekampat ang tu ha yuma. Itu. Mobile ne hamdu. Apa pikwa masap ke. Labun ki perlop ki bai snow don sap ya ladi. Te ki kwa kan ban persiang mau ban ruai. Juan gun sin ki juan sanga bat ki panjing mut. Da kumno ngan le, da kumno ngan nya, da kumno bangan long bangan la ban ruai mo. Te ngaru nga batai kan. Ki ke nga batai. Ki don kam ban le kita ban sa jingwai ro nga hikai. Hikai. Bun nang ni asnong perlap bun hi bang hikai belum malang tu. Watang bantem ru nga hikai belum malang. Dah. Deski pat ki persiang hi tu haru banda pau ke tu ba. Ngabyang kahaja wat langa mayolot barokat pangasliang kumba unang ka di ulaman Konsep ya. Konsep telabun pa. Ni hari kasih. Hatan lajong jongiru sebaru dekat Batang Don kisong kasih wat sedu seti sa Bangladesh tu. Bangladesh. Ila awan ruai. Ka Bangladesh tu ka don hi kisong kasih ni. Ya kita. Hai. Kacaka ka mga sultanat tam haka ruai kasih te kadai satai satan maulat ni. Satan maulat. Kemud Namar ngamla batai siu namar ba syakitu kijaka labun kijaka pengawan ruai. Te syakitan ayu stai ru tan ang ayu stai senteng mo. Cetai. Ceturu. Situru kijaka ki sultanat ni. Sultanat ni situru ban ruai namar ki brio ki sultanat ha ya ki ruai janga. Te pisung tu. ngapti baru sijur dia hasun deng ki piara kisne ya jingmu jonga kilam shejna sebadan mapi ituan ha ngapti Kepor ke ba hakasing brio tu mul lalai hi ya. Dan kepor ke ba diau kepor ba kuslai kituru teng habai ruai siang tu kepentingan. Buat ki perlop ru kunju he. Teng ki wan sayeng ki nga. Ruai nak me namar ba mentas du kam stu jam ne. Tu nya ruai kai no. Ta ban sultanat mo ban melen no ban klet no ki kai bro. Teng ki ruai kala gitu. Ha kita ki por ni. Si klimat kan. Te to ka bakhadu le senga kerpat dia pi bapin ailem tang iwe jing ruai ibadai baki kini kinong kersian yang bikin ken mau i kata kasur ke jong pi le se la dalong kono ka la da pisngu per pom snobit le se ku monong ruai te pil pidon be tai bapila ban ruai tang si khot ar khot nang baki paj ba kin sultanat Tu melelai pi tu. Hato kariwar bat kari kasih barok kawai kadang sengap mo ya kasur ni yaki kentin bamelung naki kaitor barim lese lada dunaro penban kasur tekan om jano nakitu gi basyem dalade yalade Shanukidon Duan Sha Ya Trang Yepi Shisha Bangan Yoke Abyang Kaspa Ngabyang Kahaja Wat Langa Mayolot Barokat Pangasliang Kumba Unang Ka Di Ulaman Shisha bila boy banjai nanya tang jingken ma kipor blale ya pi shisha gamla ban ple pilong hanga lengkum karangai bayado nur jonga pila pen kusai ngapeti baru
jujur dia hasun deng ki piara kisne ya jing mu jonga kilam shejna shabadan ma phi i tuan ha ngapeti